iro itrai sesin pat ngai kble phi paro ha kerteng ke badon por tam ko jo jisu ti don na teng jong phi ong yinga kong bale ngata hena ngatat balat ke khle te dei ba phi tat ke khle gam le le re tang ba usnyu dei re ban ha te la da ka jing dat ka pan ha te ke de jing dat ka basniu te ke tu ke jing dat ka ba klem hap snyu re ke tu ke de ka ba ka dawai ke yarap te banja dat le kumno te ke tu ke snat ka ba ngaju ong barabor pan ini dang kani ke snat ka ba ngaju ong barabor ha pita ik umphniang pen mi snyu ru piden penan kam shwada ka ne nama da philet thiet kini ki dawai mi snyu ne ki umphniang pynjah niuhlieh ne philet the ki hena ne la da phim pan hi kin nam ai re ya phi hap an pan la phi mut ban ta ki dawai ki jongi kumbang ala batai pe ki bata umphniang niuhlieh phi hap an shim ki shampoo phi hap an shim kasnat te ki badon rainar ka khamha da ka rainar te ki bom yo lat ban thi rainar le tan da uprek ru ka la yarap hi ta ba ka yarap ha da ka rainar te phila ban thi tang i barit la da phi yo lat dam yo lat shim be uprek la bu hang to shi phoding ka te le kum ni kan hok por ba tat ba ka to ka khlieh da kan ni sat ha da ban da ja dan te kan ru e to ko umphniang niuhlieh la ne ko umphniang mi snyu le se phi ta umphniang mi snyu phi tat ba ka khlieh phi ta umphniang niuhlieh phi tat ke khlieh phi ta hena phi tat ke khlieh phi ta powder yong phi tat ke khlieh phi ta powder pasang ya jing ha phi tat ke khlieh te hakata kan karu kum la penan kam da umphniang mi snyu le umphniang mi snyu penan kam da umphniang niuhlieh le da umphniang niuhlieh le no kon ro ha pen khluj te kat bala ban sha ko to ko jing khluj am ta ne em ta se cha lu to ko jing tat pro khoj kanam dan chu hera pitam hu slek khli la shai kala ja kanam le le shura na manga ngasih don da ka porte batat kam judat lenter te hadu lai ne saus ngi te la da ka tat hadu ka ta de ba phiklem ta umphniang ra ha ko kum ko badai te da phile pat kum ta ne phila pen khluj kum to phila massage phala ta ba te kamot ka kala yarap kan te menta ka singa ngau that ban penta hena shibun tengah le bun da u tu kiti do powder yong te ngasu thu usnyu u baha umlong terkhong tapi baha usnyu pa menta klem pada shampoo ta kani ni ke kli cuma kani de pada shampoo ngadang ai tang ka tengah klem jarai tu powder yong te hoi kita ki pro ki bun ha tang bada la khuj kum to ka tu ka balong long je kum to long subo te tang sur khyang ki la ha phi te tang ba ngala pe thu patem ma pe thu da di ba ai hena ngayu yu khamya rap loi te phi ban ya ba ai tang u powder yong te la da api ai tu u hena ne em te ngan chu ajing mot i phi ara phi ai tu u hena te hakasni ka ba bot ne em hakasni ka ba bot phile be tang u tu powder yong ta no hi ula long dum no te menta kasni phi dang dep ta hena kumla sha phi ta no hi tu powder yong te ka mot un kham pen dum ken yo tu basau bat un kham yarap kloi ru ken te da phile ran pat ban le tu hena te na le tu hena le betang powder yong e umat khia bet kumba de ban khia hadu hisnem te da de pat pa phile du ni u hena te long u la yu ine tu jing sau mi iri jing li te long hanga tang ila ba sau phi ya ba li te hen rai don pat ki ba khamla u ba li ya ba sau te la ka jong de ka jing sngo tanan tang ba u ni u hena u yarap ngala pe thu ba kini kisni u jong na kini te menta kini kim sau ha sure kini de number ba de nakada wang ai hena em te u la sau ne em shani te ngala ta patu ngala ta hena biang man bata hena biang bat nu powder yong bat bata katu ko umphniang te u la dum tu dum kloi te u itnat ken u snyo te ka shong pat happy ken te henre ken ke video ka bangale khnang ka de bet na ka benta kitu ki ba dat ki khlieh ken te kini ki dawai phila ban yo lang sau dong kari khasi te na ka benta ki jing tip ki ba company te phila ban pha message hau ni u number pra arsan pranot ar new sau te kini ke upnyang pynjah niuhlieh ka khia shisha hi tang ba shisnem kan simpor be hi kitu ki ba ta minot ken te uni u powder yong u bas ba nama menenga itu penyel jong apa
Vậy đi phi cái niuhlieh. Vậy kim sao lep surut ta. Hang no shuk ki sao lep setang bakin shu yong hi. Vậy đi phi cái cái dur ula long kom ni ta. Tehen rei men shua te umlong rokom to ulong sao kom tuk ba phi ya yo mat ya la de mo. Ba phi ta yu niu hena usau ha kono kurkom. Te la ta shi ta ne usau pa kani kurkom te itnat em. Te ble ke jing suk yo men kur khui pilang baro. Ya ro itra.